government BJP. Ki nongpathai khubor kiba na ka jylla Uttar Pradesh ha ka sngi nyngkong ki la ïoh ïa ka kabu ban ïakren bad ki heh ki haiñ jong kane ka sorkar jylla bad kumjuh ruh bad ki nongïoh jingmyntoi na ki skim bapher bapher ha shnong Sohra. Ka jingthmu kaba ha khmat duh eh jong kane ka jingleit ïaid lynti jong ki nongpathai khubor ka long ban ai ïa ka lad ka kabu sha ki lad pathai khubor ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingïaid shaphrang jong ki skim bapher bapher jong ka sorkar India hapoh jylla Meghalaya bad ban ïarap ban lum jingtip ïa ki program kiba kongsan bad kumjuh ruh ïa ki projek jong ki tnat sorkar bapher bapher. Ki nongpathai khubor ruh ki la ïohi kumno ki kali Viksit Bharat Sankalp Yatra IEC vans ki la pynsaphriang ki khubor kiba ïadei bad ki jingpyntreikam pura ïa ki skim kiba pher bapher hapoh ka jylla Meghalaya. Ka seng Mawmluh.